Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat bakanet foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobiyeng Jongpi. Ka bam phalar, kadai ka wei na kiriti dustur, ba kishnong, kibaran hapok kasor jawai kidang yai buat haduk kini kisngi. Kador ba shnong lum perdi yong pia. Kababu hakmat ia katong ban penek pensa ia kini keriti dustur ha kini katayo kala pelong ia katamasa kebelatip kum kabam phalar jong usnam arhajar arfuar ha kini ki armiet jong kabam phalar bala pelong ha ka arpun riau ban ha ka arpun nyau terigu jembang arhajar arfuar kila don kijing ilek ka drama ban ha ka sengi ka bebuat pat la pelong sa ka jing khawai bamdo da borok kinong snong jong ka yung wali ha kini ka bam phalar jong ka miet ka baningkong la sakilang do MLA jong ka juai uba wailat miki shla kan bahag sengi ka baar la sakilang daw MDC jong ka Giant Hills Autonomous District Council uba Andrew Shulai bat kiwe ki brasha khot ngobha wa kan chnong juai yo pi go wi na ka sor go la lai ma chman tang wam ne umlini ya grindi gustur yo kidaw to ka jing em yong kini ki chat chukra ki bam khalar ka be ding klam lani ki fit human in the court for pan man bi I we chani u ye kre lani wai kham tam ini ki ski ko kat ni le paji yo ki dong mi chat kam ki yong pi kam lo kam ni yong pia yo ki kam chi bon da piang le dong chodong ki jing em kam yo em kam de ri pan man ni ki yaw fit ni ki ki chep nam ni hen rei le o pan man ni ta yo I we chep yo I yo pen yo kate yo emi kate ka imlang sa lan kate ke jing ye lan tengah yo ka jing ro ko kro ya ngom adukat ya ka dor ba chnong ini ha lo perdi yong pia henry ya poro I chnong em ko juai we yo is ket em melingi ya kariti gdostor Jai wad pen kre im tu hai ni sarta ku im